Le. Ka jingshoh dohkha ki riewrhah ka la wanrah ka jingïap pathar ki dohkha ha ka wah Apha, kaba don ha ka shnong Umkiang, East Jaintia Hills. Kane ka jingjia shoh dohkha ka la jia ha kine ki khyndiat sngi, bad la lap dien ha ka 20 tarik na ki bitor dawai bih kiba ih harud wah da ki runar kiba leh ïa kane ka kam. Ki nongïalam ba dkhot jong ka Eastern Narpuh Border Fishing Association, ENBFA, hadien ba la ïoh jingtip ïa kane ka jingjia, ki la hiar sha katei ka wah, bad ki la lap ba ki dohkha ki la ïap pathar ha ki bynta ka thwei wah thlem ter ter shaduh sha khappud Bangladesh. U President ka Eastern Narpuh Border Fishing Association, ENBFA, Ma Fin Surong, u la pynrem jur ïa kane ka jingleh ki riew runar ban pynïap pathar ïa ki doh um doh pnat bad pynjot ïa kane ka wah, ka la wanrah ka jingsma kaba jur. U la ong ruh ba kine ki riew shim kabu la suba jur ki dei ki nong Bangladesh, namar ba ki dawai ki dei kiba don ïa ki dak Bangla. Ka jingleh kine ki runar ka la pynduh mynsiem ïa ki kum ka seng ba sumar ïa ka wah. Hynrei u la ong ruh ba kin bud dien ïa ki runar ban pynshitom ïa ki. Hapdeng kane ka jingjia, une u nongïalam u la kyntu bad ai mynsiem ïa ki nongshong shnong ban ym duh jingkyrmen, hynrei ban trei shitom shuh shuh ban ïada ïa ka wah bad ban long kiba husiar bad peitngor ïa ki riew shim kabu kiba thmu ban pynjot ïa ka wah. Na ka liang yong nga kam u President yong ka Eastern Narpuh Border Fishing Association, hadien wa da ïoh khubor na ki para nongshong shnong yong kani ka thaiñ Umkiang yong i neini, ki u man leh ha juh por ki member yong ka association ki yong i, wa da e jingtip ki sha nga kam u President halor ka jingem yong ki bru kiwa theh, pyndusmon ïa da ki bih ha kani ka wah Apha yong i, naduh nani ka thaw kawa kut i ka wah Thlen Charum. Da ïoh phi da theh kini ki klong. Kini ki klong kiwa i na ka liang yong nga kam u President, ryngkat wa ka association yong i, da suba jur iwa kini ki bih toh da theh da ki bru kiwa na Bangladesh. Ïa kiwa da pynsakhiat kini ki dawai toh ki wan napoh ka Bangladesh. Te ka jingleh dusmon yong kini ki dkhar Bangla, kiwa i da suba jur iwa pynduh mynsiem ka ïa ki nongshong shnong khamtam yong kini ki area kiwa hap hapoh kini ka association yong i, yong ki le tylli ki shnong, Umkiang, Pyrthakona, wat wa ka Kuliang. Te na ka liang yong nga kam President, pynrem jur halor kini ki bru shim kabu kiwa da pynsih pynjot ïa kani ka wah. Ha kawa kani ka wah naduh ni thaw haduh wa da wan survey da long khmat yong nga ryngkat wa ki dkhot yong ka association shaduh shatai sha fencing. Ka jingïap yong ki dohkha kiwa em duh hapoh kani ka wah, naduh u chyrtat, ki tham, kam ter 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 ki dohkha kiwa heh heh, kiwa ïoh, kiwa i da ïoh u him khaptu kani kiwa kai, da ïap lut ki. Te na ka liang yong nga kam u President, halor kani ka jingjia, pynrem jur wa i neini shakhmat dang u leh ïa kano kano ka kam kawa bud dien i, lada i chem ïa kani ki bru kiwa pynsih ïa kani ka um yong kani ka wah, kawa i kam ka association kawa da thuh ki lad ki luti hawa kamno ka lad ïoh pynneh pynsah ïa ki doh um kiwa em ha kani ka wah, khnang wa ki nongshong shnong kiwa pynlut por ha kani ka wah da ka khwe u ïoh ki bam, ki kynthai khynnah, ki riew rangbah, ki rawan, ki pher pher ki wan na kylleng kylleng ki shnong wan khwe kani ka wah. Te da ka jingleh chun yong kini ki bru shim kabu, kani ka pynman kawa sngewsih ïa i kam ka association hawa chem ïa kani ki jingïap yong kini ki wah ne step ne step mar ïa, na ka liang yong nga kam President ryngkat ki member da wan naduh 6 baje step ïoh wan pait ïa kani ka wah bad da chem sakhiat iwa kani ka wah da man kawa sma haduh katta katta kum je ne dei tang chah, ne step sma ka wah sha waroh shilynter yong kani ka wah ne step. Te duni don hi i kyntien na ka liang yong nga kam u President, kyntu ïa ki paralok parajor, ki nongshong shnong wa em kam u ïa pait sylli bha neini shakhmat. Khamtam ïa ka jingwan, da ka jingwan ïoh lad yong ki dkhar Bangladesh u wan psiah hapoh pud u sam yong kani ka shnong ka thaw i, khamtam kani ka wah i, thuh ki lad ki luti wa kamno leh ïoh pynsih ïa ka wah. Lehse da ka jingem yong kini ki bru nongshong, ki nongkhwe ha kani ka wah, pynduh lad ïa ki ïoh wan ki shapoh u ria u pud u sam yong ka shnong i, ïoh wan kit ïa kitei ki jingem kam yong ki. Te na ka liang yong nga, heini mo u wa da ïap kini ki doh um ha kani ka wah, i na ka liang ka association ryngkat ki nongshong shnong u duh ni kmen u nang ïai thuh ki lad ki luti kamno u leh ïoh u pynneh pynsah ïa kini ki um neini shakhmat bad u khang lad khamtam ïa kini ki dkhar Bangla. Bad na ka liang nga, nga kyntu ïa ki paralok ki waroh khamtam ki nongkhaïi Bangla mo, ïoh u ïa pait lang, ïa sylli lang ïa kani ka wah, da ka jingem yong kani ka wah, katno ka jing ïoh nong, katno ka jingkyrkhu ïa kani ka thaiñ yong i, da ka ïoh lad ki bru u khwe. Te duni hi kyntien, khublei shibun, neini shakhmat wa u nang leh shuh shuh ïa ki kam ko bha na ka bynta u pynneh pynsah ïa kini ki um. Khublei shibun.